step bat ka sngi ka babha to kan long I pi wei ki sngap yani khubor hani ka por ka phang bangan wanra shapi hani ka por ka long shaphang ka jingiashem bat U Trai ka pynkylla ya ka jingiaid lynti lane ka destiny baro kli shem bat U Trai ui ka don bet ka pynkylla ya ka jingiaid lynti lane ka destiny ka jongki haga bible ya tu English phang arngut ki sol kli shem bat U Trai bat kumno Trai la pynkylla ya ka jingiaid lynti ka jongki ka benangkong ngye pech phang usol ukun jo ukish laong ba une usol ukun jo ukish hagawe ka sngi ulami na la yeng maliwat ukada jong baniwat ya ki kada jong ukpa jong u namar bikija hanre hagatag jing wat kada ule kendo bad ubriu jong ublay ubakateng usamuel banadu nata ka destiny ka jong u kalakalano nagajing wat kada shika jing long sim hapo Israel gini pula naga kitab ka benangkong do Samuel kalnong bakandai ka khot ka benangkong ter ka ongkom ni Teladon ubriu ubana ki Benjamin ubakateng ukish ukun u Abiel uba ukun u Serol ukun u Bekoret ukun u Apia ukun u kenja Benjamin ubakrabor bat uladon ukun ubakateng usol usamla wa itanat bat babha briu bat na ki kun Israel shimladon we ubakam bahabriu banya ulalong ubakarenyang uno na kita ki briu ukotang haterpeng te ki kada ukish ukpa usol keljano bat ukish ulaong ha usol kunjong u to yalam bat me we ne kinek shakri to khiro da lejwat ya kita ki kada te kilaya ya kari lum epriam bat kilaya ya kari shalisha te kim sham yaki onda kumta kilaya ya kari shalim hang taru kim don te kilaya ya kari jongki Benjamin hanrai kim sham yaki te haba kilapoi shakari sup usol ong yala ushakri ubadan lambat u yang nyalek wano yo ukpa janga unda waino shpanki kada ukuslai penban yangi u teula ong ha u hakmi hakane gashnong don ubriu ujong ublay bat ulong ubriu badan buram baro kat kaba uong ka jialong shisha ya nginyele chata lese unyathu yangi yaglenti ka bengi day ban lek hang ni ish phangkum no bu sol ulami na layir kat buta ushakri jong u ban lek wat iki kada ka jong kupa ki beja ban ha kila lek wat kila lek ngo wishnong ngo jaka rekim sham ong ka tin ka jong play ban ha kim sham usol ong yang i lek wan no yo bok pa kuslai ban yangi han re uneu shakri ulong ba yang ini le show priu jong blay bat komta kilekot bat kilet show tau priu jong blay bat ka bible ka ong ba shwa bu sol let show tau priu jong blay ulong Samuel U Trai ulapan pau Samuel ule tu ba uong la tu ba uong bala shai hamar kan ka por ngan pa shame ya ubriu ubana ka Benjamin te man persle uban long noy alam halo ki priu jong aki Israel bat pelaj no yaki briu jangan aga ketiki Filistia namar ngalakmi yala ki briu na baga jilanya jongki kalapoi shanga bat haba Samuel ule iu sol utrai ule ong hau hakmi utau briu bangala yatu hame shapang jong uneken uban senshar halo ki briu janga hagalanong kabakandai dekat kabakat sam du khat nyau ui ni ke benta shwa bu sol poi show Samuel ule lapan pau Samuel ba un sawan usol shame bat pensle yu ba unlong usim halor ki briu jonga ki Israel bat unil supply no ki Israel na ki Filistia kumtang yu banda unil usol poe kamatu Samuel ula pensle yu ba unlong usim ba unoyalam halor ki Israel ngin pule shu hanagani ka kitab benakong Samuel kana mashpau kat benakong ka ongkom ni ona kumta Samuel was shim tendang ko umpniang bat la the ya ka halo ka kli jung u bat la do yu bo ong hato utrai shim la pensle yeme ban long no yalam halo ka benta jung u bangi hani yu ibu Samuel la pensle ya usor umpniang bun long utau no yalam halo ki priu ki jong ublay ki Israel hangni yu i kumno habo no sol le sham bat Samuel
halaman ong habulu syam U Trai la pynkylla no ya ta jingiaid lynti ke jeng naga jingwat kada sha kata ke jinglong sim bat kata ke jinglong nong yalam ngini pech sawai pat usol bat utal de usol nong talsas uni uwai pat usol ubana talsas ubahadin la pynkylla no yu shopol kuming tip menta long ba uni usol de bri shirham niam ba banamar kata ke shirham niam ulatan benta ban yap ban pristom ben ya ki banget hu Jesus Christ long bah ka we gasngi ka ba udang mi na ying na la shnong da ka ta ki jingtumu ban lech Damascus ba la da usham ya no ki banget hu Jesus laki shenrang ni kan thai un lech lam ya ki she Jerusalem bat ba un yo ban pristom ban set bendi ya ki Henry hakata ke jingiaid lynti lani hakata ke jingiaid lynti ke jong jingiashem penban bat U Trai hakata ke lynti sha Damascus bat hang tahi ke jingiaid lynti lani ta ka destiny ke jong kala kelano naga jinglong nong penstom ban sha ke jinglong nong yalap peslor bat bakrau hallelujah tungin pule na kam ke apostol nong bakhandai de ko ban kong adu rio ko ongkom ni te usol haba udang persat ke jing berngam bat ka jing penyap ya ki senran jong U Trai ulalaj urang ba lang do bot ulapan na city sha Damascus sha ki synagogue balada un syam ya ki no ro ki bana ka ne kalanti laki senrang ne ki kentai un yo laj lam ya ki balakhum sha Jerusalem te kat ba udang laj kelajia bola poe hajan Damascus bat kentet la tang shan lab saudong yu ki shine na benang te ulak lon kram khandau bat ulai yo sngaw ke tin ke ong hau a sol balai ba me penstom ben yanga u te lo ong melong we Trai te lo ong along jisu ya ba me lo penstom ben kalong ke ba ye me ban kencat persya ke ting tendong apa ulah knyu ba ulah sngaw mayan ulah ong a Trai ayu memon yang aban le kumta U Trai lo ong hau to yang khilai ru support kata snong Deon sa yutu hame ayu bagadai yame banle ui haba uniu sol urang ya ta jingiaid lynti da ta jingtumu ban lech chapo Damascus ban le yuat ye ti banget yu jisu ban yo ban pinstom ban yaki andre hebule kentu bat U Trai la penkalano ye ta jingiaid lynti ke jong ke destiny ke jong kala kalano hangta bagi naduk nang tahi uni usol U Trai la penkalano yu syaka kerteng kumupol bat naduk nang tahi ngisham uni usol ulastang banyalap ya ke gospel ke jong Jesus Christ hakat ke bakat khandai ke Bible ke tu ingi ulastang banyalap ya ke gospel hapo Damascus sapule yang tu pinyu ketagade ke ke lajia hakijing im ke jong uni usol ulapan kelas upo play ulapan kelano ya kata jingiaid lynti ke jong ya kata destiny ke jong naga jinglong nong penstom ben sya ke jinglong nong yala para lo bi le se ke jing im jong pi kalalong tangkum ke jing im ke jong usol bo khun jong kish pimdadan ta kam ke jam ke babiang piperkat ngan shule no dakane ne dakatai tang bangen shu im malong mala Reng ong ipi la de jingiashem but U Trai on pynkylla ya ke jingiaid lynti ke jongpi U Trai on pynkylla ya ke destiny ke jongpi uso na ke jingwat kada sya ke jinglong se ula ru on pynkylla ya ke destiny ke jongpi na ke ta ke jingbom long sya ke jinglong uso uba unong tarsos uba long tang uriunium but unong penstom pen U Trai la pynkylla yu sya ke jinglong no yalap bakrau play ula ru ban pynkylla ya ke jingiaid lynti ke jongpi haba jingiashem badu wanam sunghon man shulong riuniam ban shirham niam reto da mat batu da shem ya U Trai marmat hang ta jingiashem bagi jingiaid lynti ke jongpi kan kala bag lebak pengen U Trai lo kerkui pi lamba kan ke jingi pusan ba kendian naga tin ke jong play ke jingiashem bat U Trai ka pynkylla ya ke jingiaid lynti to pin syam U Trai to pin damat U Trai but U Trai kan un pynkylla ya ta jingiaid lynti ke jongpi
nagabas niu shagabapa nagabam long shagajing long but kata galong ke U Trai la ban le nagabanta chang pi ba pinjam bat U Trai ba to blen kur kui pi iwe pi baro amen.